Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 6, ka dkhot 22 haduh 27. Te U Trai u la ong ha u Moses, to kren ha u Aaron bad ki khun shynrang jong u, ha kane ka rukom phin kyrkhu ïa ki paid Israel. Phin ong ha ki, to U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. To U Trai un peit sbun ïa phi bad un leh isynei ïa phi. To U Trai un peit ïeit ïa phi bad un ai ïa phi ka jingmanbha manmiat. Ha kane ka rukom kin kyrpad ïa ka kyrteng jong nga halor ki paid Israel, bad nga ngan kyrkhu ïa ki. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 67, ka dkhot 1 haduh 2, 4 haduh 5 bad 7. To U Blei un isynei ïa ngi bad un kyrkhu ïa ngi. To un pynphuh samrkhie ïa la ka khmat halor jong ngi, ba ka pyrthei kan tip ïa ka lynti jong me bad ïa ka jingpynim jong me hapdeng ki jait bynriew baroh. To ki jait bynriew kin ïasngewbha bad kin ïarwai da ka jingkmen, namar me synshar ïa ki briew baroh da ka hok, bad me ïalam ïa ki jait bynriew ha ka pyrthei. To ki paid bynriew kin ïaroh ïa me, A Blei, to ki jait bynriew baroh kin ïaroh ïa me. To U Blei un ïai kyrkhu ïa ngi, bad ka pyrthei na bakut sha bakut kan tieng burom ïa u. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Galatia, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 4 haduh 7. Hynrei ynda la poi ka ïa ba la mang, U Blei u la phah ïa la u Khun ba la kha na ka kynthei, ba la kha hapoh ka aiñ, ban dup pyllait na ka aiñ ïa kito kiba don hapoh jong ka, khnang ba ngin dup ïoh ïa ka kyrdan khun da ka jingtieng khun. Ka sabut ba phi long shisha ki khun ka paw da kaba U Blei u la phah ïa u Mynsiem jong u Khun jong u, uba pyrta, Abba, ko Pa. Phim long shuh u mraw, hynrei u khun. Te haba phi long u khun, phi long u nongïoh pateng da ka jingbuh U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka Gospel katkum u Lukas bakhuid, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 16 haduh 21. Kumta ki la leit bak bak bad ki la shem ïa ka Maria bad u Joseph, bad ki la ïohi ïa u khunlung uba thiah ha ka shingoid. Haba ïohi ïa u, ki la shemphang ïa kaba u angel u la ïathuh shaphang une u khunlung. Baroh kiba la ïohsngew ki la lyngngoh ïa kaba ki nongap langrot ki la ïathuh ha ki. Ka Maria ka la ri kyndong ïa kine kiei kiei baroh, ka puson ha la ka dohnud. Ki nongap langrot ki la leit phai da kaba rwai ïaroh ïa U Blei na ka bynta kiei kiei baroh ba ki la ïohsngew bad ki la ïohi. Ka la long thik kumba u angel u la ïathuh ha ki. Hadien shi taïew, haba la dap ka por ban ot sher ïa u khunlung, la jer kyrteng Jisu ïa u, ka kyrteng ba la ai da u angel shuwa ban pun ïa u. Ka Gospel jong U Trai.